sashi sin pat ngi pliang sngewbha phi ki parlok ki be ki ba page ikani ka channel ka jongi ka good news tv hagani ka step sashi sin pat ngi scam bo blei lo kirku yingi ngila yo thia ha ka besuk bat ngila yo pediang pat ikani ka step ka bathamai kumni ha ka bangin yo ban sedang pat ya ka jinga lenti ka jongi lingba jongani ka sngi U Blei unyo ban kirku yingi ha ka bangin yo ban yo sngo ban snap kindiat ki jingpuson ki badon ha Ka Ktien ki U Blei bat ka benta ka banga kwa ban wan ra ha ka ni ka step bangin yo ban ya pusan lang kalong ka jingkentu ban long ki badap dau mynsiem tolong ki baladap dau mynsiem kamut ayu habaong tolong ki badap dau mynsiem lesi ngila ban kili mano bala tho ikini ka Ktien kadi ki jingtho ka bo apostol Paul ula tho bat kumno ula ban tho mengisngu thu hangni badai tang mynsiem uba lahikai ye u bawon la ban tho bat ngisngu thu ru badai tang mynsiem uba khuwe ubala ong ye u ban tho kadi ka hukum ka badon kam ka ban long ka badap dau mynsiem bat ngide ban ko ngu ye kani ka hukum namar balai bagade ka hukum kabala ai bor dau mynsiem ban le kumta bat ngi pediang ya u ha ka jingdap biang ka jong mynsiem ngi shamru bo blei umai de ka jingtho ya mynsiem bukhoi ka mangila ban sham ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka balai ka khot ka balai pusau uong shu ha ka kitab ki kam ki apostol ka lanong ka baar ka khot ka ba khatnyo khatra ka ong kumni kanja ha ki sngi ba khatdu ong blei bangan the no mynsiem jonga halor ka do baro te ki khun chinrang jongpi bat ki khun kynthei jongpi kin ye thu lupa bat ki samla jongpi kin yo ye ki jing itu pau bat ki temmen jongpi ru kin ye pho sniu ki jing pho sniu bat halor ki shakri jonga ru chinrang bat kynthei ha kita kisngi ngan the no mynsiem jonga bat kin ye thu lupa ki para bengej bat ki lok ki be ye ka jingdap ke jong unu brio ne ka brio do mynsiem kamut bat ka tho bangidon ne ka ka jing ai ka bab hatam ka bangin la ban le ha ka jing im ke jongi bat ka jing kli ka ba mi menta pat kalong hangno uni mynsiem un shong dap kerai ka benta na ka Ktien ka jong blei ka ba yathu ingi kalong ba usong hakita ki bangej hakita ki bangej bawni mynsiem udone ka bor ban pen im bat ban le ki kamba ake jingim ki jongi ka shiti apostol Paul se ki Ephesos ke lenong ka ban ningkong ka khot ka ba khatlai nangta usong ru hakitu ki bathrang bat ki badon kam yaka mynsiem umla ban shuwan hakitu ki bam doni ka jingthrang lane ka jing angnut lane ka jingkwa ba mynsiem undon mynsiem umla ban pen bor hanu ya kita ki bomdon ya kamon bat ya jingthrang ban pediang ya u wisaya kalenong ka basau pusau ka khot ka balai bat basau u thu ingi ya kata kumno te ngin yo ya uni mynsiem khoi ka wei pat ka jingli ka ba khatdu ka ba ngila ban ya pusan ha ni stem da kumno te ngin yo ya uni mynsiem khoi ngidei ban don ki para bangej ba ki parlok ki be ngidei ban don yakani ka jingkerdu ka ba kynja mynsiem ngide ban don ni ka jingthrang ba ka jing angnut bangi don ha pedeng ka jingkerdu ba ngi don kam yo ni mynsiem dei hakata ka por ka ba kani ka jing don ka jo mynsiem kan shongdap ha ka jing em ka jongi nangta ka ba bot kalong bangi dei ban pla yala ki jong ki jing palat ki jing duna ka jongi lane ki pop ki jongi ba ha bangi pla ye ki mynsiem shongdap ha ka jing em ka jongi nangta bangi dei ban don rupat ya kani ka wei ka ba don kam ba kata kalong ka jinge ba blei ula ban ai hangi yauni mynsiem ladang ngim don ni kani ka jinge hau blei ubala ban ai kani ka mynsiem yauni mynsiem ngila le se ban shamshitom ban sngotu ba uni mynsiem shongdap ha ka jing em ka jongi nangta ka ba khadu ban ko ngu e ka jing pnya ke jong mynsiem khoi le se ha kani ka step ngi don shibun ke jing perkhat kumno bangin ya haga basdang jongen ke jingya lenti ke jongi nangni shikmat
nga pen ken mau yang nga bat yang hilang hagan ke por ba kata galong balada mynsiem ujong U Blei ushong hapo jongi mynsiem ujong U Blei un yalam bat un tin lenti yangi bangin la ban poi shakathong ba ke kata kathong kalong bangin yo ya ke jingjom haga jingim ke jongi kaba manla ke sngi U Blei un yo ban kirku ling ba ke ni ke jingpuson kaba lyngkot haga ni ke step U Blei na ka benta ka burom ke jongu amen tongi na pendam lang haga jingduai ngi angu eme ko kinrat sashi sien pat hagen ke step jongen ke sngi ya ka bamela penyo ya ngi bangin yo ban kren ban pusan kindiat ya ka badai na ka ktien ka ba im ke jome bar ngi skema tribe it hagen ke jinga lenti ke jongi hagen ke sla jong ke kindo ngi don shibun ki jing ba ki jing ye kindo ki ba per ko try ngi don shibun ki jing le ha ke jing im ke jongi ke ba bun sin ngi sngo long ter khong ha ke jing im ke jongi ko try ngi sngo do jinkermen ko kin rat bi ngi do wai na magata ko try ba mani snei ban pendap ye ngi do mynsiem mu jome ba ha bo mynsiem mu jome u shonker hai ha po ka jing im ke jongi ko try ngin sngo shlor ban ngin long ki ba ni ke jinkermen ko try habangin ya lenti hasla jongini ke kindo hapdeng jongini ke jing ke babon hapdeng jongini ke jing tenju ke babon hapdeng jongki jing sngoter khong jong ke jing im ngin mat ko try be ya ke jing dap ya ke jing biang ha ke jing im ke jongi nabar bo mynsiem u jome ko try be u shong hasenda jongi baru dap ker hai ha ke jing im ke jongi tu is ne ban kirkhu yingi a try kirkhu yingi ke por ka basa jong ke jing im ke jongi but ya lam a try be ka jingim ke jongi de shisha kan long ke jingim ke badap do mynsiem u jome nama ikini paro ngi ngu ngi dam ngi pan kyrteng ke jong Jisu amen